ban pensa jing kan mau halor ke jingai lenti baar pusan snem lene ke jing rakhe ya ke jubili rupa jong ke persara opar primary school sning lum umpi ka managing committee jong ke school ha ke ngi kelapan ha perdano ya ke jing rakhe silver jubilee ka balalong ha ka phu ka phing ka ruai ka siau ka shat ka masti ka rong ka rup ka phu itenat da ke jing simpenta jong ki khana school ha ka shat ka ruai bat kiwei lawan ru bane simbenta da giru pokmat kathan gi bakentup nadu kinong mi khamat pajba ka constituency uba Jason Sokmi Maulong uba de MLA ikong Magdalene Sokmi Maulong iba de MDC uba BR Sengkli uba de orang basinong kasinong lum umpi uba Ji Dekhar uba de chairman jong school managing committee Ushri PP Yadav uba de block mission coordinator ka Umsning Sianar di block uba Rocky Kela uba de chairman jong Umsning town Dorbar uba Bipul thank you uba de president jong Seng RBYF uba Sunshine Makri ubri wene samlarang ba kathan ubala kre yakun ya ka election MLA na Umsning constituency uba Dipul Renta Thiang ikong Arnong Rum ibri headmistress jong school uba Gideon Singkli ubri vice chairman ga school managing committee nangta uba Shonding Marbanyang ubri chairman jong school managing ban ningkong jong ne school bat kiwei ki nong shakhot ngubah ha kene kasngi haba jingkran gilakan mau ya ka ying school kabalas dang nengkong ya kene school kalong kabal syutap tang dau plang da kajingnya senyang jong ki nong seng dau plang bantap ya ketika tenum jong ka ying school bat ya kabal keru tang da ki terpait sit Henry kat banayat kisngi bat kisnam da ka jingno senyang jong ki babon ki baga school ka jushi meki kum ki nong samaria babha lala ban kentiu na gawai kisnam sha kawai pat nadu ka jingte ya ka ying school bat ka jingnang penbun ya ki nong hikai ka jingnang kentiu kerdan na ka lower primary sha ka upper primary bat shushu ha ka basdang jong ne ka school ki balawan ha ka ne ka school ki don tang kumba shiphongut bat ki nong hikai ru ki don tang arngot bat menta kane ka school kadon kumba lais pa tam kabala da kenya kilong ying hapo kane ka shnong kilong ars pa tam bat kane ka pani ba ka shnong hi ka shnya ha kane ka school ban pha iki khun banwat jingnang jing start na kane ka silam ai jing hikai om tang kata Henry kibna bar jong kane ka school ru kibabun kiwan pole ha kane ka school kum gandak jong jing penkut penwai no ya kane ka jing rakhe ya ka jubilee rupa la penhiar ya kalama jong school dau MLA ka than uba Jason Sokmi Maulong ha ka jingya sikhilang jong ki nong sha khot ngobha ki khna school ki nong hikai bat ki paj ba shnong nadu ningkong kisni lajit la soin la shorya pi kerteng purala pen bentaya pi ko school persara jing start ban ai jing dumbe sha jangai nani jing start ban ai jing dumbe sha jangai nani
ki hap ke baret ki long kata ka lawai ka scam bar ka lawai ka pernai ba kini ki hap ki baret nikidap ban pule nang ne class 8 ti ki hap le ski school class 9 class 10 dadap nang tu ki hap le ki college ki ba ki university ba nga chukwa ban pu akhbat jong phi ki long pe ki long pa ki ni ban su thu e kene khanta mi kini ki hap baret ru bedon hang ne kum ba ka ya ka juk kapor kumakayay kapor kadon kajing kala jumut junga kalong ba hakakam kajang miswa ngadong ngay pi pass malum mala pidap tang class 12 na pidap tang BA pass na BSc pass nakaliang jong sorkar ya pi nayeng kiwantan kadon kapos sementah jong pi kajingmut junga kalong ba haba pilayo kata kajingnan kajing start mila dongkam pada bagan yang hak kejat jong ladi mar pitip hi hakapor mentah kalong ba nakasorka na don kanu kakam idon iswe ipos kinong yatap layajar sawajar god tikan kalong ka ikbastom apiyo kajing start sengkam jong ladi yang hak kejat jong ladi banga petslur yapi kibadon hangne namar nakasorkar ki skim ki baper kidot tengah ngai bapi kilong pa ki bedon hang ni phiap su tho bria ya kata kai bang akran kani no paiski kumbria ki juk kumbria ka por ni hap mo ni hap adab ketir paring mo ni hap adab tengah ngai ba habang yang hang ni kani ka school persara kani jingta arusan senam kai bakran i yadav mene karade ki jing shisha mandang ka por ni ya perkhat kay bangila belle namta kani ka dong kathan bakat nang yai ka por ka constituency kan nang yai por ma ki kani ka school bagi ki school kade banya chakmat unde banran sedin nglayo banira ba ki por ki ngchwa na po kan nep ko rumatip nglayo ma ka ski ko mashfulak ko bigla akran mane akhmat te momdon ka chaka na thaing khamyo ban pendongkam pura ya ta skim ka bostunat pada na kalyang jongi dong ba stong yong ba la don ko ba saw ekar tol kata kajing yarap nak liang jonga kanang beteng kamde man sok kutang hane beli akren yang kata kan ongai pi kumba kren ba ya do mena tipi ya do fi omne properly ki yo pre primary bagi yo we additional teacher but additional classroom but ba kuntup hangni po sning konsunsi kade artu santeli ki school ba kawai na kata ka persara ba kan yo ya additional classroom but additional teacher na jo pre primary tang kata kan ongai pi haba pi ai mo pi snok tilang pi trailang ngodong ngai pi nila ban kin tiu ya kodong mathan kumla kren mene sakoi ka secondary school ka bangin yo hangni apo umsi constituency ka de hapo barwa ya kataru ngodong ngai pi kan sa sanction no hi ti kum kita haba ngi trailang pat ki officer ki baper kinong yalam ki baper ki ma ki long kme ki long khpa ki samla habang itri lang ngejenga in yo poish syak thong jong jong ngamdon ka jing artatin but rong ai pi ba ka juk kadi ka juk jong nang jing start tengah kwa ba baro khot ki badon hang ni umdei ba ka chukut no kata bang sudon tang hang ni program kadi ba ngi hab yasno kti lang iwe ibadon hang ni namar ngakwa ba napring jong kini ki hap ki berit la shai kin mi kita ki lawyers kin mi kita ki doctors kin mi kita ki profession ki prepare hangno pidon kata ka jingthmu ko bas kham jong phi but now kwa but on sakaway shabang sham na pila long kita ki professor na pila long mo kata ka jingthmu ki doctor ne ki engineer dakan mau pede phai khmat biang shakani ka school kabla long ren yang phi kibla ay phi kata ka jing hikai na pila ban contribute ibaret umlele pada phai amar kane ka school ka dongkam ka jingerap iwe badan hamne persara layo man seng daki kato katengot ki khau perkhat jong kini ka snong ka jungi ki balayo i jngai shisha na ka banta ka jingbiet jingbiang bat na banta ki khon ki ti ka jing start bat ban be sha jangai ya ka jingdum bat ka jingbe bat ka jing sa den haka jing ya lanti ngimla da sha ban klat
Shibon ki jing e ki baya kendu. Henry kini ki kraw perkhat ki klem du jing kermen. But nakaliang jong ka school managing committee yemla ban klet ru hakum kani ka por ka si kraw ka bam baro ni sakhi ya ikong let Angela lengdo bat ye ki khon ki kti ki jongki ki bala ai subha ya ka tei ka school balsna ya ka ying school ka ba chipor da ka ying terpai bat na ka tei ka ying terpai ni yo ya ka ni ka school kumba ka lom menta bat abangi pai hakini ki arpusan snam ki ba menshwa ki khna school ki don tang shipongon bar ki nongi kai ki don tang arnut Henry abangi pai ya ka jing pher bar ka jing kala jung ka por nyu i ba ka school jungi kala kala bat kala kiu pha habaro kiliang tengah so ban ai kublei ya baro ki founder ki bala don benta nadu ka basdang ye ka school bat hadu ka ni khlep mat ki khlem la ino yangi ka school managing committee ki nong pania jong ka school ki nong ikai ki khlem la ino bat ni bat ki don kat bat ni na ka por support ban pentulun ye ka kam ha ka ta ka por na kaliang jong ki rurong ba jong ki ni ka snong kila ibet bat la idon kam ban seng no ya ka school managing committee khnang ba ka jing pentulun ye ka kam kalong ka bayai bai ya ranti ban hakata ka por ila yo ya president i baningkong do iba shonding mar banyang ban secretary baningkong e jong ka school managing committee ide ikong Lucy Grace Lengdo bat ki member gilong iba lambat son nongrum ba diskolep karnayor ba Rosmel Kurba Bangkwai Edward Blay ba Bel Makri Bangkwai Edward Blay ba Zacharias Nongse ba John Porras Nongrum kong Roslinda Nongrum ba ikong Daria Nombri kini kide ki member ki banengkong e jong ka school managing committee ba la ka jingya nanti jong ka school hakani ko por yemla ban klat dajisha ya ki nong le ba amar habas nang shibon ki jing e kum gi nong penyat ki kendu ba hakani ko por yemla ban klat ya i doktor Didi Lapang ibadai wei rat ba ibadai rap shisha ya ka school ga jungi ban long ye ka school jungi kum bagalong menta ba akini giski ki bangi dang le kendo i bangi kwa ro i ba indon lang hari program henry haka jinglong temen ga jungi iong ba imla shu ban don ringkat akini giski henry iong bangamla ban klet ya ka school persara ba ya ka tugas school lumpi wat aga jinglong temen ga jungi hadu menta iklam la klet ya ka ne ga school ga jungi bat ya ka ne ga snong ga jungi bat ida ia chi shai ka ni bat kata ka pen pau shai lengba ki kamrat ba ka ba mai la le ha ki arpusan snam ha ka jingya lenti jong ga school ga jungi nimla ban klet ro iba stick swear bangkwai ador blai ya iba obi rani bangkwai hadwar blai ba iba fm mau penyang ibadai i president jongka RBUF hagita ki por mairu barkini ki dei ki wei ki ratba ki belai kersan ratba ya ka school ka jungi shushu aga jia nanti jongka school na ka wei ka por sha ka wei ka por ka jingdon kam bar ka jingkiu jongki khna school na ka wei ka por sha ka wei ka por kadang kiu ka pelong ya kinong yalam jongka school bat jongka snong hato ka por ban pen kata khali ya ki namar ba kimdon ya ka jaka jong lade hagru por yang don tang ka jaka ka bangi yo ban sushna shipor an ringim podon kata ka jaka ka ba long try hi jongka school dei ha kata ka por ublei uklam la ino yingi bat ha kata ka por ngimla ban ai kublei ya iba Pian manik lengdo bangkwai hadwar blai bat egi khon ki kti ke jongki lengba ka jing spon mensim ke jongki ila yo ya kini ke jaka hak bang yo ban sna ya ke school na so ban ai ku blai ki nadu ka mensim ba lengba ka mensim ke ba ye je jongki bang yala ban tei ya kini ke school kumba ka long menta hak ban kong ke school ke bangi sna kabaki sna kini nong sang kadai da ka jing terpai andrei menta ngila yo
ya kaling dak slap ha baling kong ni ha par shu yi shong ha ying let's say ka bangi shim na ki jaka na ki basu ai subha da ki nong le bha chu yin ri menta ngila don ni ka jaka la jong leng ba ka jing le bha jong iba phai manik leng do bat ki khon ki ti jungi de khuble shibon ba ya ka ni ka jing spon ka jung phi habani ong ibu e ka thong le ase kum ki khana school ni don ni ki aim ki ambition ni don ni kata ka jing perkhat jingai la ni ka jing yo i jingai ka jing shong school kam ni ban long tang shipor ni don ni ban don kata ka lawe ka ba phanai ban perkhat na ka benta ki ki babha ki kme ki paru ki long ki dauba habani perkhat na ka benta ki khana school ka jing len na de ka sacrifice ka bagi ai ka jing ya lenti ka jongki ban pen shong school bha na ka benta jong phi ni ngai scam kum ki khana school ru ni dei ban pen don burom yela ki kme ki kpa ban aka ju ka por ya ki nong hi kai ki balong ki kme ki ba ar ki jongi ha ka school mar ka school ka long ka yeng ka ba ar ka jongi shiteng na ka por ka jongi ni pelut por ha school ni dei ban don ka jing ya trailang ka jing ya ine ka jing ko ngu hab ki impa de ka knowledge ki ai ka jing nang ka jing start ka per sara kalong ka way ni ki shilem ai jing nang ai jing start ye ki khun ki ba e ki jongi kuma ki tebe jing shai ni nget scam ru na du ki no hi kai hadu ki headmistress kin long shisha kita ki bat tebe ye ka jing shai ye ka jing nang ka jing start ye ka jing nang ka jing tip haju ka por khanang ba ka ne ka school niyo i da shisha kala nang kiyo na ka por niyo i ka jing yeng jo ka school na ka jing don chi ki khana school kani ka de ka way ni biggest achievement baka pen i shisha ya ka jing trai shitrom jing trai rat ba jong ki managing committee ka jing don jong ki nong hikai berkum juru ka jing don jong phi baro ha ka jing ya lenti teng ni ha pan mat banyak ling ba kirai kirai dam teng kumakran mene ki failures ki achievement ro jo kapor ti henrei kum kita ki nong shong shnong ki babha ki good citizen ni kermen ba ki a baro kin penwandur kin pensandur ling ba ka jing trailang kum ba ki ong hakaktin pareng unity is strength ka jing trailang kalong kabor ka jing yang jo ka school menta ka de ka jing snok ti lang ka jong pi baro ka jing ai men sim ka jong pi we ibadon shisha kata ka benta ka bakrau ndi hak im lang ka salam ndi ka dong bat ka than ka jing don jo ka per sara apa primary school kalong ka jing sarong tang nia ka shnong lo umpi hendai ka constituency hi baro ko we namada ka jing don jo ni ka school ka ai shisha ka jing hikai ka bapaka ka jing hikai ka bakot kot bor lang ya baro ni ngai scam ba kum ki nong mi khmat ki badon hang ni ru bada ka jo ka por kum ka sitting MDC ka badon hang ni khmat jong phi ngakwa ban ai ka jing ka khu ka do ka jing kit bok kit weng ya ka per sara upper primary school pinang kiu shaprang trei shitom trei shithem ni don hang ni ban kin tiu mark liang banyak kershan mark liang nabar ni smok thu haka juk ba benta ka jing nang ka jing start ida don kam de shisha larang imla panai sibun teli ki jingai hapo kani ka school henry ni de kum kada ka waira ne atli ki ben school lani ki des school ka umsing circle ka jukan mausa ya kani ka school ka jonghi haba nga perkhat dulu ne kai ka daw penlong yang ngi ki nong yalam joko umsing circle baman laus nem anda bangi snai ki ben school bangin ai so bai ki school bo per habo ki snong ki baron hapo ka than la ki area umsning ni da kan mau kerpang tang ya ka persara lese ka dei ka jing ngoret ka jong phi ki nong yalam ki bayalam ya ka school persara hadu kini kisgi pementa pidon ka mensim ngoret ka pelong ya ki khot jungi wat yangi ki nong yalam ki bagin phai mat makan mau ya ka school ka jong phi phimlong ki priu ki basaro ban nga jukan mau ya kentin bau melum so stam long sengi
wong ubaret udon la ka jingkela ban ngana kan mau ba agapon nang ikran ni ke school lagi senga ba ke jingi tu khana ni ba ka school ke baret la seng ban mentang ni de i shai ke jingkela kamut kadon ke jingkela ka bakrau ka bangin yo ban rakhe dia ke school ke baret bala seng nak terpat haga jaka private mentah banga keli kan lumut kena school pibidon ke enrollment piladon palat ya ke lais pak khan armut gi kena school palat gi lais pak khan armut kena school ngalong sapi haki school long kendo kabangidon tang kuba arts pak truming ki bandon haka school ke bala sengi daga shnong hadu arts pak lais pak khan ar kalade sya ka school ke bahe bang ini nujol berkiwi-kiwi ki school ki bala pok shnong kendo enrollment kat barang mi isngi kini school kadang keladang bun mo kumpulong mentangi don lais pak tam di kena school di keladang bun henry ngi bagi kamera kelas kidang kami ya kumta nak kaliang jongar nga kerpat nga kentu ya ka managing committee kumjuru ya ka senggen thai ki seng samla ke executive committee jaka sinong bangin kedit benriu bangin wat ya kilat kilenti lese bangin yo da ka ba khamhe mong inyo ya jaga ka biang ka khamhe na ka banta ban sina ya ka school jungi mo kalau don gaji keren na kaliang jungi sedi ai office laku keren bangi kwa ban ra no ya ka de school sakoi ka jaga ka khamhe ban la don ka lat kaliti se tin penyo ingi ya ka building mo na ka banta ban ra ya ka de school ban ha ka ne ka por nga simru ya ka de kabu idon ki nong mi khmat mo dan khat ba jason mele idon rugi ba mi khmat naga district inspector of school nompo lesen na block office warna daisar Raja Brahmins ikram la ban poi andre kini ki lightly ki ma bersu mo concern department inong mi khmat ban nagalia ka block office kepada ka office jungi pajba ba la dadun kai mo ngi kerpat ban ngi kwa baya kane ke school ngin ra sakoi ke ceka ka ba kamhe na ka banta ban long ka ba paka ban ai jingnang ji start yaki khna jo snong ke jungi bat kumjuru yaki ba na bar snong